Director of Police u L R Bishnoi ha ka 5 tarik u Lber 2024 u la pynkup burom ïa ki pulit ka Ri Bhoi District kiba la ïoh kurup ïa u ganja uba shongdor 20 klur tyngka ha ka jingïalang kaba la long ha Police Headquarter Shillong. Ki pulit ka Ri Bhoi District ki la ïoh kurup ïa u ganja ha ka miet jong ka 3 tarik u Lber 2024 ha Lad Umsaw na kawei ka trok kaba don ïa u registration number NL 01 AH 5853. Bad ki pulit ki la ïoh kem ruh ïa u Babulal Sheikh, 48 snem ka rta. Ha kane kajuh ka sngi u L R Bishnoi u la pyndeng ruh ïa u medal ïa lai ngut ki pulit kiba kiew kyrdan, kynthup ïa u L Nongpluh MPS uba la kiew kyrdan na ka kyrdan Deputy Superintendent of Police sha ka kyrdan Superintendent of Police. U R A Sangma na ka kyrdan Inspector sha ka kyrdan Deputy Superintendent of Police, bad u M R Marak na ka kyrdan Inspector sha ka kyrdan Deputy Superintendent of Police. Congratulations. Now we call upon Shri M R. Congratulations. Next. Congratulations.